Kasam ka bapra ya urang ba jing rai ha ka gitit kasam u David atrai utrai jongi katnu kabadan buram longga kerteng jongme ha ka khandau baro ubalabu yala ka buram halor ki beneng na ka shintur ki khunlong bat ki bedang bun mela pen scam ya ka bor namar ki nongele ya me kanang bamen pen jar-jar ya unong shun bat ya unong penihar kaput habang berkhat ye ki beneng jongme kakam ki shinriati jongme ubnai ba ki klur ki bamelapu ubri ulong ayu ba meken mau ya u badu khun ubrio ba mewan khmi ya u nama mela penlong ya u tang khandiat khampo ban ya ubrio ba mela penpang pansnya ya u deka buram bat ka jing pendan buram mela penlong ya u ban yo ka jing sinshar halor ki jingle ki kti jongme mela bu iki eki baro hapok ki slajat jong u yeki langbrot bat iki masi baro bat iki mrat klaru ki simbeneng bat ki dokha kaduriau yeki eki eru bayat yeki lenti kaduriau atrai utrai jongi katno kabadan buram long ka kerteng jongme haka khandeu baro